Ko hynmen ko para, mynnin ha ka gospel ngi ïohsngew u Jisu u rung ha ka temple, u pynkhuid ïa ka temple da kaba beh ïa kito ki nongkhaïi, ki nongpateng, kiba pynlong ïew, kiba pynlong dukan ïa ka temple. Bad mynta ka sngi, haba ki Pharisi ki wan biang sha u Jisu, kim sngewtynnat ïa kane ka jingleh bor jong u Jisu ba u la beh ïa kito kiba ïakhaïi ha ka temple. Bad haba ki ïohi baroh kaba u Jisu u leh, kim sngewtynnat. Ki sheptieng ba ïoh lehse kin duh noh ïa ka bor ka jong ki. Ki sheptieng ïoh lehse ki duh noh ïa kata ka jingpawnam jong ka kyrteng jong ki. Ïoh lehse ki don kata ka jingsyier ha ka jingim jong ki ba kiwei ki paid jong kata ka juk ka jong ki kim pdiang shuh ïa ki kum kita ki nongïalam jong ka niam Jiw, lane kum kita ki stad aiñ, lane kum kita ki tymmen ki san. Dei na kata ka daw ki wad lad kumno ban pynrem ïa u Jisu, kumno ban wad daw ne wad dong ïa u Jisu. Dei na kata ka daw ka jingkylli kaba ki kylli ha u Jisu mynta ka sngi ka dei kawei ka lad kaba ki pyrshang ban pynrem ïa u Jisu, kaba ki pyrshang ban wad daw lane ban wad nia ïa u Jisu khnang ba ki lah ban pynrem ïa kaei kaba u Jisu u leh, khnang ban kyntiew burom ïa lade, khnang ba ki lah ban ïoh jingmyntoi ha la ka jong ka jingim. Kata ka dei kaba ki wan shakhmat u Jisu, ki kylli lane ki buh ïa kane ka jingkylli ïa u Jisu. Da ei ne nangno me ïoh ïa kane ka bor ban leh ïa kane ki kam phylla, lane ban pynkhuid ïa kane ka temple, ne da ban beh ïa kane ki briew kiba ïakhaïi ïapateng hapoh ka temple? Kane ka dei ka jingkylli ka jong ki. Ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ïoh lehse ngi long kum kine ki tymmen ki san, kum kine ki stad aiñ, ïoh lehse kum kine ki Pharisi. Balei ngi ong ba ngi ïoh lehse teng teng ngi long kum ki? Namar ba lada don kaei kaei kaba wan ha ka lynti ka jong nga ka jong phi, kaba pynthut ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, kaba pynthut ïa ka jingsngew ka jong nga ka jong phi, kaba pynthut ïa ka kam ka jam kaba ma nga ma phi ngi leh, ngi kylli ha U Blei. Ngi kylli ïa kane ka jingkylli ha U Blei. Balei kane ka wan ha ka jingim jong nga? Balei kine ki wan jia ha ka jingim jong nga? Balei kine ki khanglad ïa nga? Kane ka dei ka jingkylli ka jong nga ka jong phi. Kumba ki Pharisi ki wan kylli ïa u Jisu, da ei me ïoh ïa kane ka bor ban leh kat kane? Ngi ïoh lehse ngi kylli ha kum kine ki khep ha ka jingim jong nga jong phi. Namar ngi ngim kwah ba ki kam kiba ngi leh kin long kiba thut. Ngim kwah ba kaei kaba ngi leh kan pyntlor ïa ngi, kan pynduh bor ïa ngi, khamtam eh ïa kata ka jingduhnong jong ngi. Ïoh lehse ïa kaei kaba ngi thrang. Lada ngim ïoh ïa kaei kaba ngi thrang, lada ngim ïoh ïa kaei kaba ngi kwah lane ïa ka thong kaba ngi la buh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ko hynmen ko para, kylli bha ïa lade. Ïoh lehse ma phi ruh, ïoh lehse ma ngi ruh ngi buh kum kane ka jingkylli ha U Blei. Balei Blei me shah ba kine ki jingkhanglad ki wan ha ka jingim jong nga? Ngi kylli ïa U Blei kum kine ki jingkylli. Kam dei kaba bha na ka bynta jong nga bad jong phi, ko hynmen ko para, ban kylli lane ban ujor ïa U Blei, balei kine ki wan jia, balei kine ki wan khanglad ha ka jingim jong nga ka jong phi. Kynmaw ko hynmen ko para, ka jingïoh ka jong nga ka jong phi, ka jingdon ka jingem ka jong nga ka jong phi, ka bor ka sor kaba ma phi phi don, ka bor ka sor kaba ma ngi ngi don, kane ka jingim kaba ngi don, kat kaba ngi don kam dei ka jong ngi, ka dei kaba U Blei u la ai. Kylli ha lade mynta, kum u nonghikai, phi ïoh naei ka bor kum u nonghikai? Namar ka jingnang ka jingstad. Naei phi ïoh kane ka jingnang ka jingstad? Phi ïoh na U Blei. Namar U Blei u dei ka thlong jong ka jingstad. Ka jingstad kaba U Blei ai ïa phi, phi long u nonghikai. Lada phi long u minister, naei phi ïoh kane ka bor? Kane ka bor kaba U Blei u ai ïa phi, kam dei kaba ma phi phi ïoh na kane ka pyrthei, ne na kane ka khyndew, ne na kino kino ki kot jong kane ka pyrthei. Hynrei ka dei ka bor kaba U Blei ai phi lyngba ka pule ka puthi ka jong phi, lyngba ka jingplie lynti ka jong phi, jong U Blei ïa phi. Kum u kpa kum ka kmie, phi ïoh naei ka bor? Na U Blei. Lyngba ka sakramen kaba u la pynkhamti ïa phi kum u kpa, kum ka kmie. Ma ngi ki nongpeit, ki nongkhmih balang, ki nongïalam balang, ngi ïoh naei ïa kane ka bor? Ngi ïoh na U Blei. Namar U Blei u la pynkhamti ïa ngi. Lada U Blei um pynsleh ïa nga kum u lyngdoh, naei nga ïoh ïa kane ka bor ban ïeng ha khmat ka duwan, ban tyrwa ïa ka Mass kaba khuid, ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ka dei kaba U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi. Ko hynmen ko para, dei namar kata ka daw lada don kano kano ka lad kaba wan ha ka lynti ka jong nga ka jong phi, khamtam eh ïoh lehse ngi sngew ba kata ka lad ka wan ban khang lynti ïa nga ban ïoh jingmyntoi lane ban paw nam ha khmat jong kiwei, ngim dei ban kylli ha khmat U Blei. Namar U Blei hi da lade u ai ïa nga bad ïa phi ïa kane ka bor. U Blei um shym shim bad un ym shim hi ruh ïa kata ka bor kaba u la pynsleh ïa phi. Kynmaw ko hynmen ko para, kawei kaba ngi dei ban ïaineh ka dei kane, ba ngin ïai long kawei bad U Blei ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ka jingïalong kawei jong ngi bad U Blei ha ka jingkohnguh jong ngi ïa ka jinghikai jong u, ka jingpdiang jong ngi ïa kaei kaba ma u kren lane kaei kaba ma u pasiaw, kata kan pynkhlaiñ ïa ka bor jong nga bad jong phi. Ko hynmen ko para, to keiñ ha kane ka sngi ngin pan ka jingkyrkhu, ngin pan ka bor ka jong U Blei, ngin pan ka jingisynei ka jong U Blei. Ngin pdiang ïa lade, kat kaba nga don ha ka jingim ka dei ka jingai ka jong U Blei. Lada dei ka jingnang ka jingstad, ka dei kaba U Blei u la ai. Lada dei ka spah ka phew, ka dei kaba U Blei u la ai. Lada dei ka kyrdan kaba nga don, ka paw, ka bor kaba phi don ha ka jingim jong phi, ka dei kaba U Blei u la ai ïa phi. Ka dei kaba U Blei u la psiap ha ka jingim jong nga bad jong phi na ka bynta ka burom jong u. Ym dei na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi, ym dei tang na ka bynta ka bha ka miat ka jong ngi, hynrei na ka bynta ka burom jong U Blei bad na ka bynta ka bha ka miat, ka roi ka par jong ka ri ka raid bad jong kiwei pat ki para briew jong ngi. Ngin duwai, ngin pan ka bor na U Blei ba ngim long kum kine ki Pharisi lane kum ki stad aiñ kiba kylli lane kiba kynnoh ïa U Blei, kumba ki kynnoh, kumba ki kylli ïa kine ki jingkylli ha U Jisu. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.